Sngi Trai Laitia Kaba Laiphew-Wei. Ktien Blei hagan Sngi ke pynshai hangi ya ke jingdonkam ban wat ya ke jingshisha bat anda ngilatip ya ka ngideiru ban ieid hagal ta ke lynti da ke mynsiem bakylluid. Kane ke lynti ke khot yangi ban ieid yo Blei bat ya kiwei khnangba ngin hajan ke Hima jong Blei. Tungan iapuson da kene ke jingkylli harum pangin la ban sngewthuh ban yo rong ha ke Hima jong Blei. Ka jingkylli ke banangkong hatu ngi wat ya ka jingshisha katno kalong ke bajanjar ban wat ya ka jingshisha hagan ka juk jongi ngi syam bon sen ba konongut ki bala syak set bandi ki hap ban syong bon snem tang namar ba ki mlap ya ka jingshisha mentang ya imru ha ka perthai ka belek ban tap lut ya ka jingshisha bar ka bakwa ban penitang ya ka rongpong ka banabar menta ke sngi ustad any ubalong ubriu ubahok ulawan ban pan pynshai na lor ki ba ulale kane ka pan ya ka jingsida mynsiem jong ban wat shu ya ka jingshisha namar ba ula syakta ha ka jubab jong jisu bat khmi lynti da bakylli jingkylli na unang la ban ka jing mabha ka jingkylli jong kalong ka babet bat ka basyai kumta ka penlong ya jisu ban pelaj por ban hikai ya hang ni jisu yo ya ne ubriu dai tang ustad an hendrai ubriu ubawat ru ya ka jingshisha ha ko ka liang ngila ban ong ba uwat ya Blei bar hadien ba jisu la yo ya ka mynsiem masida bar bahok jong ular yaro ya da ka baong pynshai la jangai na ka Hima jong Blei Hendrai mentangi day ban sngewthuh pan halaka jing jongi simet kay ka ba uni ustad an hikai yangi klempep ngidai ban wat ya ka jingshisha jong ka jing kata ban wat chwa ya Blei kumba ustad an ulawat bat ngin pan jingsai ru na Blei da kini ki Ktien jong nong thok Salm ki baong ki kti jong me ki la thau yanga tu hikai batu batai hanga ya ki hukum jong me bat kumta ngin salak ban ieid ya Blei kumba ulah hukum ka jingkylli ka baar hatu ngi ieid ya Blei kane kalong ka jingkylli ka ban jubab bar ka bangad day ban jubab holiday shimen ho ngi la ban ong manu bam ieid ya Blei bat balai ban kali kum kane ka jingkylli hanrai ngi la ru ban ong pat ladang ngi ieid ya Blei hakanu kurukom ngi ieid ya jisu mendaga sngi ula batai syai bakumno ngi dai ban ieid ya Blei kata ban ieid ya trai Blei jong pi da ka do not jong pi baro da ka mynsiem jong pi baro ba da ka bor jong pi baro kani ka khot ka wer yangi ba baro si sngi ngi dai ban le ya ki da ka bangi bu ya Blei hakmat jongi kumta ngi la ru ban ong baladangi ieid shisha ya Blei ngin la ru ban ieid ya kiwei wat ya ki para marjan ki bakran ben kring khot bar ki bapen jaringi kumta ka jing ieid ya Blei ka de ka jing la jongi ban jet ban le ya ka babha ban ieid nadu ka do not ka mynsiem bar ka bor ka de ka jing jet jongi banom ailat ya kino ki bakhanglat ban le ya ka babha wat la hapdeng ki jing sngau ki babon ka jing ieid kamlong barbor ka jing sngau ka basngau tenat namar barbor ka penbor yangi ban jet ya ka babha wat hapdeng jing bam ya sngewthuh jing mot bat ka jing bam ya teli ngila aru ban ong bangi hap jet shwa ya Blei ubala ieid nang kong ngi kumta ya kani ka hukum bakongsan ngimla ban yo syai bat ngimla hiru ban theu hanrai kani ka alam yangi sya ka hukum ka babot kata ban ieid yo para marjan ubangi yo khnangba kan sapen sakhi bangila ieid shisha ya Blei namar uyo ane sulong lada uno uong ngai ieid ya Blei baru isi ialah upara ulong ubalam ler naba uta ubam ieid ialah upara uba uyoi kumno ula ban ieid ya Blei ubam yoi ka jingkylli ka balai kumno ngintip mangidon hajan ka Hima Blei jisu usim yang iwei piwei bangim don jengai na Blei bar ka Hima jong ladangi ieid ialah ki para marjan kani kadai ka jing pengkesan jong jisu ya ka jing hikai jong bakat no kalong ka bakordor ban ieid ya Blei da ka ba ieid shwa ya ki para marjan ngiyo iru ha ka sithi uyo anes ka baong kumne uta ubaong ba udon ha ka jingsai henrai usion ya la upara
uta udang sa haka jingdom. Kane kahikai yangi bahaga jinglong kristan kam syong tang haka jingadai hapreng jongi shimet baru Blei. Namar kum kane ka jingat kalong ba khapnap bat ka balong persya ya ka jing ïaid spun jong Blei. Ngidai ru ban kan mau bayangi la syak khot ban long ka jingshai jong ka porthai ban weng ya ka jingdom jong ka. Ujisu kwa ru yangi iwei piwei ban long kita ki ktiki kejat bar ki sur jing sawa haka porthai barok kawei. Kumta kabha yangi ban pusan halade shimet ban keliru. Hatu ngahun tang ban syuduai man laga Sngi ban lech sisen sitayau syakamas bakhoit ni sing mani. Hatu ngale ya ki tang ban dep rukong. Lek se dei hang ni ba Blei ukwa yangi ban le khambun ya ki kam le isnei ki badai ya kamet bat kumju ya ka mynsiem haka jaka ka bangidon bat Trai. Na ka benta ka jingbha jong kiwei bat ka jingyar jong ka Hima Blei. Ngidai ru ban klet bangin la ban le ya kini tang ladangi ïaid shuai lade kumbau jisu laong. Ïaid ya kiwei kumba pi ïaid ya lade. Kani kalong kanongrim yangi ban sedang na liyeng kata dagabat sumar baha yala kamet kapat bat ru yala ka mynsiem. Kumta ka jing ïaid ba ka jing lek bhai lade kan ai kata ka jing lailut yangi ban lek bhai ya kiwei. Khamtam na ka benta kitu ka bedon hapdeng ka jing jing janjang. Tungin yedwai ba Blei unthe sei ya ka jing ai jong hangi khnang bangin la ban wat shwai ya ka Hima jong Blei bat ban le ya ki ka belam saka. Khamtam da ka bangila ban bat ya ki hukum jong ka jing ïaid. En yero yau Jesu Christ.